Iro yu trying I kublay be prince of high pi ki parwangit but baro ki paralok ki bechus ngap ekani morning mana haka kertang batiang but balakurku Jesus Christ to try ka benta bangan kren kalong yama paralok ka bangila ban shem no call sign no balai ko bakat lai da ka yesha paralok but da ka yama paralok lada unu don ke jimudui yanu kumba utrai la map epi kumta ro to le mapi Nisham bar yo I ha ka ni gar khat asal pol I kai ba ki banget kin snu thu bat kloy ban ya ma bat ya klet la da don kanu ga jimu doi persha ko pen mong pesnu si ne kinu ga jing bakla ha ka tien ka thli ne kanu ga jing le ban don ga chung su ne ban wan ra ka jing dai jing mut don kam ka jing ma asal pol ong kumba utrai la ma be pi ru to le trai la ma be ngi namar bangi ula iya yangi kwa bangin jat henry daga jing iya yu khot yangi pen yangi wat langi long ki dong pop u kloy ban ma ya ke jing palat habangi wan ban pen red ban pan ma u isn a pendam ya ke jimom hok baro u pol ong shiki efsos kanong go south khot ka balai pu way hadu lai pu ar to bread no igi jing thang baro bat ke jing ki bitar bat ke jing bitar bat ke jing kau bat ke jing kren ben lap man ke jipen sniu baro bat dopin long ke les won paralok be jamnur ke ma paralok kom ba bleiru ulama be pi asal pol usneng upen suthu yaki bangai kindan ka donut ka ba kloy ben ma bat bandan ke jing ye jing blai da ka bread yaki te ke jing bitar ban bread e te ke jing thang baro haka jingduai utrai u jisu hikai ye kisnran dakabu ong tumap ye ki ringkang jungi kombangiru ngi map ya ki beles niu yangi ladadan manu balek ben grand ben ne penbut nam sniu ne ki jingi shun ye tut gloi ben map amban ngin le sniu markeliang ne penyer put em kamdei kumta gom gi khon jo play re tong in ye map Gomba utrai ulama ye ki ringkang ye jongi ka shiti azul polski nong rom ka nam khada khot bakhat nyau kong wat le mar kaliang hanu ya ka basniu namar ka basniu banyama don kam ka jing it play de tang ka ni ka bala ban penla wat ladang isngeu bangin mla ban ma kabaning kong Petros kno ba saud khot ko phra kong rein kong e baro phenya bat yak ta ka jing e be shitram paraloki na ba ka jing e ka tap no bon belin ki pom ngiu e ya ka jing e mu Joseph u khun u Jacob kin men ju ki shun ki bishni ki isi ya u hadu ba ki la dimra ya u Henry u blay ula danrangkat bat u yada ya u hadu bala kentiu ya u bola long unang sinsyar a Egypt Paro la yo ya ka jing e ba ka jing shania ka ti u blai ka la don rang ka ba du haba ka la jia ka nem sniu ka ba krau ha rikanan kin men u Joseph ka la wat keu sha Egypt na ma re tang ha ka ne ka ri la ban yo keu u Joseph ulong ba dap da ka jing e blai wat u don ha ka ri nong wei ha Egypt kan mawi la ukpa ya la ki hinmen wat la ki la le sniu Henry Iki kumta habaki wan shau u klam le sniu ni penir kuput keliang yaki Henry la lepha la pen I ka jing e baula map yaki kaniru kalong ka ji kai na ka benta jangi ni laba ni kendu ni laba ni syam hagi babun ki rukam ka jing e kendu ko pen kthang ko pen susi e ka jing em ka jangi re tang ka wai kalong do ni nya ma parlo ni shong suk dap da ke jing e jung blai oi usota no yele ban bet ke jing thot ke jing shun rei nginduai bau blai on ai ka ta ke jing e blai bangi la ban ma wat ya kita ki bales niu wat kita ki ba shun yungi u blai un kur khu na ka ban ta pi wei do ngan duai
ko pa nga ai ngu yame ke ni ko pon ki man ba ke ni ka tien ke ba im ke jong i oi me la ie jangi de ke ji bam chu ko hoi try me ma be ki pop ke jong i try ngi pel so si ngi le pa sha i me hoi try bi e mi kai ru yangi lamba ke tien de me ba ngi ma paralok gomba me la ma bi rang kang jong i hoi try ji su ma bi tu bele sniu ma bi tu ki ba kran ban kun sniu hoi nga duai ko try nam ta ki tu ki bri bu ngi jing thang ki jing so si ko try ki jing mong ka do no jong ki ka ba ki de la de ki sngo ba kim la ban ma ni try bi e ta play bo ka do no jong ki ko try ka ba jam ka do no ko try kum ka jomi hoi ka ba pendap e ki de ka jing e jomi ba ki kloi ban ma ba bi kloi ko try ban klet hoi ko try ka do no ka ba jam ko pa bi e ta play Jesus ba ka do pendap e ki do sim u jomi ko pa ha ka do no jong ki ko try bi e ka do no jong ki jing ma ko pa bi e play jong a try ka yeng ka sem kan shong su shong san ko try ka palang kan shong su shong san ka em lang sa lang dang ki shong su shong san ko try ka shnong ka thao ka dang ki shong su shong san ko try ha bang i kloi ban ya ma paralok i ko pa play jong a ai le chimi ka buram ka jingu dang Jesus ma duai amen